Kane gede ke jing tu kana kabla ring dur do nong tha kadon ka gerdeng belasot hakine ke kana balada ke de ban nore sama ban ma namaru nong tha umut kana ban set parsi ya nore ten rei kolong tang ka kana bal ring dur do nong tha hi kadon ke jing jia ha ka wei ka nong rit Long-Ïng Long-Sem uba shuya bat ka kong shuboy bat haring ka nyongut ki kon shenrang bat kan thei kane ka Long-Ïng Long-Sem ka shu im na ka barab lengka shalom ki benda pen biang ye ki jing don kam ha ye ngasem bat kong churo ya ki jing don kam ki kon Barat nyongut ki kon ki don ki barang let school but ki don ro ki barang let class sor shlong haka nengkong kane ka Long-Ïng Long-Sem ka long ka basuk ka basan bat ka badam da ka jinkmen Henry suki kal baki bor ki ski kinang yan ka jinge bat ki jing jenjar ki lawan ha kane ka Long-Ïng Long-Sem ka jing bom ya snow tu jimut ukpa bat la kme bat kum juru bat la ki kon ukpa ulas dang ban jamit nalaying ka kme kala perkat ko slai yelukpa namar barabor uju wan ying min bat ka digyan bat laki long bat aba wan shal ying uju tim uju telaya ka bat uju penjot penbra ya ka ying ka sem ki kon ki bala nang he nang san kila nang tam sneng ya ka jing grau ka kme ki kon ki ti ki bala he la san ki bala day ka bor ban ya poi ka bat ubriu ni ka briu ka kun kan thei ka ba du kali poi ka ba du wei u breu ba marjan shnong bat gilia don armut ki kun kan thei bat ki kun shenrang hadin kum ba karto kan isnem unu breu ulapan ya klan no bat ka ba pli ka yam bat ka pat don non bat ka hab ban ri kon rei klem ka Slem hadin kumbakar tu kan nifnai kali apoi kha bat sa wei pan ubriu one ubriu ubagai apoi kha ulong ubachai tu jai pde bat om tang kata ushu im siru bat ka di kabam bat ka la snow bha perthei bat lakilong ka pli ka ban trei shitom mit labasni tangan tendang ayi Slamadin kumasan lan hendusnem pa kata ka Long-Ïng ula klano nakni ka slap pertei namal ka jishitom ka bakta ayo klong snam kumta kini ka Long-Ïng Long-Sem kala sa riu kantei ka kme ka haban kit ya ka lengkol ka baksya ban pendap ki jing don kam haying ban besaya ki kon ban ki kon siu ki ba don rengka haying ka ba snow sang sot shushu kalong bagi kon jongka bagi kon siu ru kim ju kong ya ki jing sneng jing krau jongka kme ki kon ki iman bat yang man kekme bapli ka yam bat jau umat lagi kon aba ka berkat ye ka jing shem lanat ha ka ka berthei kamla ban pendap pen biang ye ka jing don kam hayeng ka kon khadu ka don ha ka jing thia pang ki persa kurim ki bashimti ye ki kon jongka ki babon ki im kam kai bat kane ka berthei kim don ka jingkit kli ya ka yeng ka sem ka trei ka ta ka bla ka si a sang sot ya ka babli
hakini ka khana yoi ba ka yeng ka sem ka jot ka pra hakini ki sngi ka ba minta ka dau ka long haba omdon ka jinga snow tu jingmot ne ya pendem iwe pat kunta ka wanra ya ka jingjon jingpra hayeng hasem Aduk pa ka ying la di ki kon ki kti ki ngop haga bam ka di ka pual ka tanglang ka ying ka sem klempep ka long ka ba hura ka bom don jing so ki kon ki bom kongo ya ka jing snang jing crown ki long ka daw ba ka ying ka sem kan jot kan pra Kunta horkit hordang tukyar raimau raiding na kabaya pene haying hasem kya naga kyar kakalai kya naga tamsneng ka lemeng ka lekrau barabor long kibas nyorit koblei shibon